Or Niwan Hangne Nakapenta Ban Yeto EP Hakabede Bat Ni Kakur Thongni Nanay kita kisama Nanay na po Ka Nongston Unit West Hill District Kabade Kakur Thongni Ang issue to ene ba Kakur Thongni Kisamla Nanay na po Nongston Unit Kilayo Ban Rung Shika Final Hakajingil Kai Football Jong ka Interkur Football Knockout Tournament Arhajar Arpusan hang ne po madan New Nongston kabala penyak da ka New Nongston Sports Social and Cultural Club. Te ya kane ka final en penyelek kai haka khat arterik jong mentau benai September Arhajar Arpusan hapo madan New Nongston. Kane ka madan kadon hang ne hapo jan ka New Nongston hi. Te naglian jongi kum kinong yalam jong ye samla hang ne hapo West Hill jong ka kur thongni ngin per ye pi we dengan shu tu kumta baka kur thongni kan ya kendo persya bat ka kur khoi SC haka khat arterik haka por lai BJPM hang hapo madan New Nongston ina kalian jong ye mali insa khot sawer na bentaki para kur jengi to kana kalian jong akum nong yakit kam haka kur ni saudak so ya kapan ai kublai ya ka sport club kol ka asosiasi ka sport club jong ka New Nongston ka bala sengi kan ke intar kur ban penyelek namar ba kalong ka eki ka ba don jimut na ka benta ki samlakur habaro ki jai ki badon ha ke area kumjuro ha ka state ke jongi ban ya pen I ya la jong ka sap lomba ki kun ki kur ki jongi awai pa kawi ka jat da kaliam jong ka kur thongni ya don lai teli ki korup tim ban rung ha ka ni ka Nongston sport club jong ka New Nongston ka ba penia ya ka ni ki tarkur te da ka bodon da ka ba sungu iki prakur baro wala bila kompoi si ka thong final arteli ki tim Rai hakan ka por kum ka kur thongni jong kan ke area Nongston ni sneu ban khot da ka bakar pat suri EP baro ki player kitu ki ba atlet ki tim bakin wan ya ka ban ya support lang yang ka kur si para kur ha ka te ka khat artarik jong ka jingya le jong ka kur ka jongi ya ka final persya ya ka kur longkoi ena mar kata ha ka por Nasuban penpau kumnong yalam juga kur bapinyawan banyak kersan lemingi ada ka monsub ha ka jong pina ka leng sodong jong keni ka jela ka jongi lagi don ha setisha Riboy district southwest eastern west bat na is Kazehilru bapinyawan ya ka ban ya don lang bangi ha ka tay kesni kan artarik bahkan dolong ka basit ka basngan ban ai men sim ka kur ka jongi bahkan nang long ya te song ka wei ha ka bang ya dei si parakur ha ka ni ka jela ka bai ka jongi tin donru kinong yalam kur ki jongi na sentral bodi bane do rekat ha ka tegesni ha ka khat artarik bangin ya hun ya ka final ringkat bat ke ni ka kur lengdok lengkoi hapo jong ka ni ke area Nongston tang kini ki kentin ki ba kendiat ai ku blai ya pi baro iki player kan ta makin yo iki met ki ba pakia banyo banyelek ka ha ka tegesni ublai no ya do rekat yang ini kung kakur kajat bangin yo ban poy sa katong ha ka to kesni ha ka bangin yakun ya ka final kublai sibon